Koble shibuni pi baro banwan sha kene ka channel chungi kumta manta kasngi ngnya karan hakwe debat ka jingkhla jong im MP Badon Buram ka Jilla Meghalaya jongi ni Dr.Ricky AJ Syngkon but ngila lab yakwe ka post hapo social media kila tho shipang ka jingchia kasngi ba ra yai MP Badon Buram i Dr.Ricky Syngkon kumta to Sngap Kumno ki tho hakane ka post te kabenungkong ki tho kumne justice for late Dr.Ricky AJ Syngkon MP VPP General Secretary ki tho harum kumne bale ka ambulance 108 kamshim lala manpoi ha rapson arena watla la dial yaka khamtam haba kine ki kali don yakitiar ki ba don kam karki latib ba den lara ya Dr. Ricky Syngkon sha mauyong PHC kaba jantam daka kali shimit tangban lap bau doktor don batki nurse ki don klim jing yarap kabala penlong ya ka jing kerpat ban panken riak no ya u shaka jaka suma kaba kham he hakapor bakala kham slim ban im ya u haki khep bakar ki latib ba katba ngi ai jing sumar kerki kloy katta ngi la ban pen im ya u nong pang le se ngila ban pen im ya u lada ai jing shakri kerki ya u kloy tam kane ka jinglong kalajia ha Meghalaya ha babun ki khep ki doktor don ha PHC bat CHC unta baro ngi dawa ya menteri rang ba ka Jalla Sri Konrad ke sangma bat menteri ka koit ka khia chong u ban shai halor ka ne na ka banta ka jingmun toy jong ke ba i jongi jong ka Jalla jongi ta nga tharai philas ngau thu la de phim pat ngau thu hatu mentao te phila ban pule ya ka ne post da ka ba screenshot ya ka ne ka Jongthoh video